Piwe gini kasi kakarteng ka jong tribe unong pinim jing Jesus Christ kabang nga Shem nga jing imjong nga kalong badan kam ya ktien ka jong Blei hadi bang la pendap ya ka class 10 na Portland Flower School ka jing jan ka jong nga baru Blei ka la kam nang kiu kam tang hapeng ka jing lam jong ki ba he basan na mga nga sngewthuh ka jing im ka jong nga kam la de mga uba ya marwe hindre ki don ki briu ki ba Blei ula bu bantana ka jing im ka jong nga ban la ban lam ya nga ban it ban sumar ya lade ka jing ya lenti ke jonga kham tam jan bat Blei kawai ka banta na do ka class 11 nga sdang ban sngewthuh ban na do banga zang ban late ki Bible study la ne ke jing seng ke badon aki balang nga sngewthuh bo Blei ula nang ai nga ka bor ban sngewthuh ka ktien ke jong bar kham tam ban samru shaki wei pat ki badon kam ka ktien ke jong Blei oi ka jing im ka jonga nga sngewthuh ka ki por nga shembun ki ki bakalla ka jing em kham tam ba ka jing de ke jonga ba Blei namar nga sdang ban it ka ktien ke jong Blei ka class 11 nga sdang ban sngewthuh ka jing ko dor jong ka ktien ka jong Blei ka jing im ka jong breu oi na du ka por nga don ka jing im ka jong ka long ka jing im ka ba pher khandiat na marba menchua ko mga batay pi ka don ka jing jan bat ka balang Katholik ka jong na marba nga don ka jing de ba jan bat ki sister sa school ki father si bajawan ban ai ma sa school oi kino hikai ki jong nga sngewthuh ka jing jan bat ki henry hadin nang to hapor mga sdang ban mi na nga ka school kadon ka jing pher lani ka jing kwa jonga bat penya pher ka jing dei jonga bat ki Blei Blei o ayanga bangan sngewthuh ka ktien ka jong ban ka ktien jong om na marki ke baro bangan la ban sngewthuh adina bot ya ka ka Blei udon ban kren ha ka jing em ka jonga ka class 11 nga sa sngewthuh si sai ka bor jong ka ktien ka jong Blei ka bayaram yanga ha jing em mamala ka sing ka jonga oi ka long ka ba koridor na ka banta jung ki khun ka jong Blei ban ka ktien ka jong na mar ka class 11 ba class 12 nga kan mahaman ki por banga yo lat na nga late sa school nga jura ya ka ktien ka jong Blei ka Bible ndring am simla sngewthuh ka da jing khia le ni ka banga ra ya ka lembat ki kot ki banga de ban ra sa school lamba balik ka jing jong ka ktien ka jong Blei ai nga sngewthuh bari Blei kwa nga bangan basai la de om tang da ki jong ka perthei da jing sta jong ka perthei na mar kwa nga ban pendap la de ning kong da ka ktien ka jong de na mar ka jing rap jong ki babun ki ba yang ki ba ai yang ki jing kai ki ba sngewthuh nga ki jing kor to jong ka ktien ka jong Blei na mar ka jing im malakas ngi don kam ka ktien ka jong Blei ban ai ka ta ka jing bam ka bakan jaman sim ban la ban yalam ha ka jing por ka jing ka jing shitom namar ki don ki por ki lat ki bang shem ka jing ka jing shitom ka jing pang ka jing janjar henre ha banga phash ka ktien jong Blei Blei ai ka jing kular ka baskem ban ngai bakan ka ktien ka jong Blei ka long ka jing bam na ka menta jonga ba jong phi oi ngi we pi we ngi long ki breu ki batlot oi ngi don shibun ki jing duna ngaruk na shem ki ta ki jing duna ka jing em ka jing ya lenti ka jonga henre de namar ka jing alam ju ki babun ki babatin yanga nga butsin nga yo lat ban phai biang so Blei oi ka jing long ka jing ya lenti la zang ban khe samla po ka class 11 class 12 aki por ki baki breu baro ngis dang ban tin kum hayi nga sem jo ime iset ong ya nga ba kimpat lala ban sngewthuh hatungan ne ya ne ma ka jing long sngur le ne ka jing long ban im ka jing im ka bukhui namar ba ime ong ba aga karta ka banang samla ki babun ki samla ki jo klumar de ime iju sania ho Blei ju ai ong lada me ne kom ne te kan long ka ek ba bha but ngangi ba Blei udai si sa ukpa ba ba isnei ba dab de ka jing isnei kumta bu IT hanga ya ki kpa ki bakan jaman sim na kumta ka jing im ka jonga ki ba long ki kpa ki ba yalam nga ban ka ktien jong Blei ban ban sakri ya kam tamba ka don ka por ka bangala nang ban kam susu ya ba ngam don por ban ne ki hinring sedang ban perkhat na ka bata ka kam ka jong Blei aka por banga dang don hapo ka blang presbyterian ka ka por nga kan ma ya ka jing jong ka ya ka jing senglang la ne ka jing kendu jong ki parbangai ka jing sami ka ktien jong Blei na julong ba kloy na mar Blei na mar nga sngewthuh ba Blei ulong ba kum tangal nga de ban sami ka ne ka jing ka jong Blei shaki way pat kum ta na do ka sining kong hado si sande nga ju wat kilat kan ti bangan nom pep ya ka jing seng henry bangan late na bangan yo ban sakri ba Blei ban ya sami ka ktien jong Blei ban yo jing bam na ka ktien jong Blei kana bangan la ban sam shaki way pat pai tu kan singi ka por ba mentanga yo ki jing ka khu ki ba nga mat ka ne ka por ke de na ki so ki ba Blei wa ayang ha ki por kita ki ban la ban yalam yang ha ka lenti ka ba ba de hadu kan ka benta ka ba mentang nga sngewthuh ba itu asnam khamtam class 11 class 12 bangas dang ban kiyo ka jing long samla jonga Blei u ai kita ki no yalam ki ba kam long klan ki ba la ban sngewthuh yang ba kumno nga de ban ya ka jing long samla ka jonga ban ka ktien jong ban ya kumta na ai pi we
kani ka kubor kani ka singi kamtam ni long yeng long sem ki para samla ban kan mau ba hakajing em gojongi ni don chibun ki ke bangi kwa ban le dangi de ban kan mau ba ka ktien ka jong Blei kalong ka bo koridor tam oi ngila ban don ya ka education le ni ka jing snang jing start ngila ban don ya ka spark ka pho kini baro ka no kin ne ka jing em gojongi ka bangi kan mau ka ba Blei hi u ong u jisu ong ingi ki baro aja ka perthaikan do no andre ka ktien ka jonga kan yai ne ha do bakut kalong kata namar bale namar bangai yo ka jing em gojonga ki ktien ki jong Blei ki bangala puli ki bangala besai la de tat do ki singi ki por ke banta kamsim la ja no na ka jing em gojonga ki jing ngopsi la ne ka jing janjar ke jing ka jing ke baban ka jing em gojonga la ne kita ka jing kwa ka jonga ki ja ki pulom no la ne ke mla ban long urlo na ka ktien ki jong Blei man ka por ba ka mau yanga ngadap da ka jing kemen ngadap da ka jing ngobha namar bangai yo pleng Blei u de si shau to ba bakan kwa banong phi ka jing koridor jo ka ktien ki jong Blei ya ki bahayeng bahasem ya ki lok ki jor ki bapet ya ka por iki long ke me long pa ki para samla ken mau ba ka ktien ki jong Blei ka long ke ek ba koridor ka jing em ka jongi bun na preng jongi ngi wat ya ka jing don kam ka jongi ha ka jing don kam ka jongi ha ka jing nang ka jing start ka puli puthi ka tre ka kta andre ngi kelet ban phai sho Blei hamana ki por ka jong ka jing em ka jongi khata ba gi don kam bun na preng jongi ngi ken mau ya Blei ngi ken mau ya ka ktien ki jong Blei de ta ka por ngi shem jing jing janjar ka jing em ka jongi ke banga kwa ban ai happy ha ka si ka long ken mau ba ktien ki jong Blei ka long ka jing bam ka ba kham koridor ba ni ke paro namar u norway samu David uong ba ka ktien ki jong Blei ka long ka ta kalentia jongi ka jing shai kalentia ka jongi nanta ka ktien jong Jeremiah ong ka nalap ka ktien jong Blei ba ka long kum ka ba thiang kum ka ta ka ngap kum ta bangin yo ya ka ktien ki jong Blei ka ba ne ka jing jongi ni ban ma chi bon ki oi kamlong ka basuk ingi bangin yai ne ban ka ktien jong Blei namar bon na pleng jongi ngi shem abangi puli ka ktien ki jong Blei ngim sontan nat lane ngi shem bangim la ban puson ba andre ban ong happy lada bingi kwa ban yo ka ngap ban ngin haban thangi ka tukas kum ka pasa ki ngap ni ken mau ba ngin haban tre sitom ngin haban ye sha gitu jing ka bingin ma ka tu ka pon kalong ka jo ka ktien ki jong Blei abangin yo ka ksiar ka banla ka ksiar ka bakoridor ka jing ki jong na ka ktien ki jong Blei ngin haban ye ne ban puli ya ka de hang tabu Blei unsa yo ban song sa apo jongi bat ngin sala ru ban ai ki be pat ki ka bo Blei ko ban ai ai bangi ngin sngewthuh ki jong koridor jo ka ktien ki jong Blei ka jing mana ka si ki jongi khamtam abagi ya kalentia jongi kum ki kastan ngin la om tang ban basai la de andre ban ai she ki be ru kunjo tu Blei ka khui phi baro amen.